Komisi benta banang perkheng susu ikijing penjat bat jing penyap dusmon ni do do wa nakaliang jung kinong mikmat ka than rib hoi hankat kinong ilam snong ka maurong road lembat ki bor pulit kila penlong da jing ilang ban yatai lor ka jing nang jor jong kiriu dusmon ki baber da wai bat penyap ki do ka wa umran hakate ka jing ilang lai don rengkat lang ru ba meral bonds em MLA ka nong po ba balajirani MDC ka nong po ba Charles Marngar MDC na mohti ba Bibi Makdo Presiden ka senjuk ki khat sau snong ba PS Marweng Circle Inspector ka Nongpo Police Station uba A Kerba SDO ka tanat PHE Nongpo Division bat kiwei katege jingilang kala shimru ya karai ban twed kirunar gibdon ketiban ber rawai hakte ka wa kabala penlong ke jingyap jung kido do wa baru ban pensistem da beting ya kinu ki baile persya hadin katege jingilang kala don ru ka jinglej ban jurip ya katege wa Kenduk jongi hang ni kalong ban wan page ban wan kini ban lap dalagi jongi kemat halor ka jingja ka belaja ha kini ka tayu ka beladep ka si sajan ha ka bedi bat ka jing lek nama kor jongi katu kan ni kibriu ya kani ka wa umran ka ba mi nang ni ka ba ka nongpo town ka ba kentup ki khat khandai teli snong ki bam lengba jong ni ka ban ngi lengba ka youtube hong tu ba lengba ka jing lap jong senjuk kirang bat snong kilap gidon katu kan ni gibriu kiba shot do kilap gido kiba layap apa bat kani kala pen kiwin ka pen shifting sibut namar ba kiba bun kido snong kono po town kiba katu kat kendai telik snong lai du sia du dep pen du dem ben yo ka bo bana kaliang jonga dala di ngewan ka ning ski bet ki besar ki nomik mat jongi kirang ba snong kiba don na ka taban pe dala di ban wan ben yo ya ka jing kersan na ki rang ba snong kiba don hang ni hagju ka pot kajing rengkat bat ka PHE department bat ka police department ni ai kuble ka senjuk ki bala yalam bat ki bala ai kajing trilang bat ka ding singi ngi la yalum lang ka ding meeting jung yang ne po artiang ina sim ki rai ha ka ba ka benengkong kalong bakum kani kajing ya kendu jungi begin lot ya ka FIR ne po umsning PS ha ka ba kan long ka kajing sneng na ka benta gitu ki bala le ban ngile kat bala ban budin kidon ki an ki bala don lupa ban budin ban te perking bat bagani kadi bende ka message syabaro kitu ki bajumulin ya kani ka kam ban shot do la ka lang ba karu la ka lang ba ki dawai la ka lang ba kino ki jat dawai ki bagi ju shot bat peniap ki do kan long gajing maham na ka mata jong baro om tang ki ba don hang ni lang ba jo kani ka wa mran ndri habaro kari ki boy bat ka jela ka jung ki don sibun ki snong ki babam nang ba ki kum ka ki kedon ka wa yam kedon siang kedon ka le kedon matang ni umran berkwi dang don sibun ki ba ngida kerpat ya gitu ki nong song snong tu bikin yarap ban sim kia ban pej perman kirang ba snong ki nong yalam raj bikin sobha ban pej ba kum kini gijing jakin nom dei ban ja ki por ki panwan mar kan long gijing sir mar ngi sutu ka kan long gijing im tada kan jai kan long gijing mana ka ta ka ko kia kam tam kan ni bangidon mat ka si ini ke umran ke di ke ba apa ki khat khandai lik snong da du mau trum du chang bangla bat kanong po propar baro ko wengi bam nang ni ka badi ke jabing jong ka district ke jong ni baro ki office ki don nang tu ki hospital ki don nang tu ki nong chong chnon ki don nang tu ada ko ka ba ngidi kamlong ka ba safe ka ba khut ba ka ba bha begin bam kan long jing ma dadi nak ta ka daw ikwa ba ni ka message kan le cha baro ki snong apo ka district ba ka jela ka jong ni bangin fikir bangi kentu ba kum kini ki jajing ja kinom ja shu ha ki por ki banwan nalor ba ye gitu ki an ki baladon ini penbej bat ka deputy commissioner ha ka ba ngin translate ka tin khasi kenang ba ki snong kin su kin tip ha mar kidon sibun ki an ki bangin yada nam ta ki wa ki ki jungi na ka ta ki dok ha ba kum ta dari ki bopon ki snong ki jungi ngim tip ya kani dan regi yele kat bala ban yo ya translate kopi jong kani kenang ba ki snong kin kit khia om tang ki badon harut ki besong hagni jong wa umran di kiwi di snong hapo jong ka ribhoi ung kentu lang iki bakin sim khialang ha ka bakin pet perman om tang ba meta ban shodo andri na ka banta ban le khuj iki bandum bret jabo bandum bret jaklia segi giwa bandum bret iki mrat ki belayap bandum bret iki jing thung jing tep ki bomlong su ki jumlin ban bret sha ban kiar kani di wi garai ngelishim ikwa bakan di message kan le sha ka district ki baro huwe ban ha gaju ko pot kam tam ki tan